We unong sajaan uba pau jong kasau Corolina uba ki bahayeng hasem jongu kide na katenrai ki bala slam ha bantre hakaliang jong kaan ula syak siat na kli tang hadin katok ane benai ka jing syak penyap jong kalok bat ukun jongu laong ki bor bahalor une unong ya sajaan uba kerteng u Alex Murdoch udang bujili ya katayar kali harut joka surok shnong habala yat lengba ka we katrok kabapai kala hadin bala siat ya u laong unong ya sajaan jong u Jim Griffin ha kalat patai kubor Murdoch basan pelai senam karta ulalat iem batla penkit ya u daka lingsun syaka hospital haba ulala ban bata ya kane ka jing thombor ha upara jong u laong ka kubor ka office jong u sheriff haka coastal Hampton Country kila pentikna ya kane ka jing siat bat kalaong baka dang tokiet mentah kane ka jing thombor kawan hadin lai benai hadin ba Murdoch udang lek pai chayeng haka we ka sngi ban syam ya kalok jong u kamagi bat ukun jong u upol ubadang arpo ars nem karta ubadai ukena pule college kila syak siat yap haka ying sa jongki haka shnong jongka island ton kabadon syapang syati sepngi jong ka jela ompat syam ladon kano ka jing syak kem halor kate ka jingjia joka henyo tarik ubnai jeliu bat kibor ka ain kilong dang syen bakim pat syam layo sabut ban subaya no yanoru Henry ka ying kasem jung Murdoch ki badon ka jingade ka balaslam ha kalyang ki bor an kalapen mi ka jingki ka bajur bat la pendap da ki jing mudur ki babun da ki penai nadu kane ka jing syak siat